ka jingjia ba Sngewsih ha ka Jinglehkmen New Year yap sa phungut bat mynsaw sis pangut ha KIWEI ka jingjia ka ba Sngewsih na ka daw ka jing thai bat kemding ka belaja ha KIWEI ka jaka jung okai ka bal tip preteng da ka ski resort ka badon hakan sumantana hari Switzerland ka bal penyap sa phungut kibreu bat kembah sis pangut kila mynsaw ha kane ka jing thai bat kemding kan ba kibreu kideng Jinglehkmen New Year ha ski resort kala mi ka jing thai ka bakrau ha ka ba sa phungut kibreu kila yap bat kembah sis pangut kila mynsaw ha kane ka jing thai ka bakrau kane ka jingjia kala ja ha ka sitrek ukala lengkot argar apunreu ka badai ka New Year kane ka jingjia kala penlong ya ka jingyam breu ka bakrau ya ka ri Switzerland kat ku presiden jong ka Switzerland ula ong kum kane ka jingjia kampa juja menu presiden jong ka Switzerland ula tha ban penhapno siteng ya ki lama ki belate haki officer ka kum kadak ban pau ya ka jing solem ya ki balamat ya kane ka jingjia ba Sngewsih ki bos sarkar ha Switzerland kilo ong bakane ka jing thai kala bandai ka jing herthma jong ki leno ka jing tokit halor kane ka jingjia kadang ja chakmat